Sachisin ni priang subhaya pi baro kiba I basngap ban ya kaneka kubor step anika morning devotion jong kaya wala pniai da kajing sang samla kjipi sinat sangi leng bakana good news tv na ai kublai ban ya pi ka teng ka badan bartam kajong utrai ban open im ujong hi uji Jesus hakana ka por ina ka step ka bamenta ka kwa bagni pusan lang nakaktin ka jong blai na gospel ka jong Yohanes ko nang bespau ka khat ka bakhat sao tin gi ong kumni nga ngalong uta onong ap lang berat ubabha ti nga itu ya lagi jong bat la itu yang nga da lagi jong ka bentap deng ka bangakwa mangini pusan lang ada ka por kalang ni itu ne em ialah kenrat lani unong ap lang berat ki paralok bat ki para bangai ki ba I ni phai la ni pulen na ka tin ko jong play na ka de ka benta ka bangap labu apdeng jong na ka por ngis ngong tu bah ka pa snem ka benang kong la na ka por ka jong jisu ki jingri ki long ki bakong san hadu kata kata ta kilong ru kilang berat namar kini ki jingri kilong ka kamai jakpo pa jong ki bat kumju ru laju penlong yaki lengba ki lapen da penen kamru yaki ha ki kam ki baper bat kumju ru ha ki jingle niam ki jongki kini kilang rat kidai kimrat ki ba lui bat ki bajam not ki batlot bat ki bam don bor naladi bat ki kloi ru ban jalati ki kloi ru ban sakma lem dadon kinong syarai kumtaru kadan kami ki bahaka hangno ko maki kidan unang syarah leni unang ap lang berat udai bandan rekat lembat ki knaman lam ki ban pan ilanti bat ru ban ya laj na ki waipat kimrahat kensya kebas ngau tenan kalong bakini ki lang berat ada ki ngau ya kasur ki in kenrar ke jengki lane ki ngau ya kasur ki nang ap lang berat ki kloi ban mare syata ki waila de ki waipat ki briu ki khot ya ka kerteng ke jengki gin om pensya skor nala de gisngau ya kasur ukenrat ujongki ki kloi ban phet syata dai nan takadau ko jisu u airu yala de kum unong ap lang berat ba bayang ban yalam u bayang ban yada ya kajing im kajing ikum ki kun ki bakor dore ki jong dai bat om tang ba uyang ban eda nrai u ya u it ru nakabenta ke jongi kenang bangin laj na ki jing persidam nengin la ban laj na ki jing yap ki baklem dan hapok ka jing ker ki jing da ka jong u bar kini ki lang berat ru haba ki jalan ti haba kenrar ujong ki wan ban wat ki kloi ban phat syata bar ki desngau sngan ru bandan hapok ka jing ker ka jing da u kenrat ujong ki kanika perthai ki paralok bat ki para bangai ki ba I kane ka perthai kalong ka ying syong basa kadai kadenti ka jimi yahat pilkrem ka jongi kadai ru ka jaka ka bau blai ula bu nang yingi bangin le ya ka mon ka chu bat am tang bau pha le ne bu yingi haslai ka perthai klem dan kanu ka jing tmu ndai u blai udan ka jing tmu ka ba bhae ka ju kalang bang mangingin pen bai mamangingin le ya ka mon ka chu bat kumju ru bat syakri ya u kat ba udang ibit bat pensa ya kajing im ka jungi hasla jena ka perthai bunsin kum ki mangi kum ki bru ngile persya ya la ka ya ka mon ka jung blai namar ngis ngau ba kana kajing im ba kan kut kan wai do hang ni ndrai hap deng kita ki ai barok iklat ka ai commission ka ba blai ula bu bat ula ai hangi ula ben syad hangi habau pha yingi wa lam yingi hak hasla jena ka perthai bunsin ko kumiring le persya ayu namar ki hak gijing sngo bahajo ka perthai namar ki gijing ko abrai jo ka do ki sensyar ya ka jing em go jingi hareng katru ki jing syak jab ha gijing pensyai nakabenta ko jungi kum ki khun ki jong blai ki jing pensyai ki long ki jing tenju ya kata ka jingat ka jingi lagi ha ka leseng ngilala batip ngila bas nguthu bamangi ngitip ka ai ke bas ni bat ka ai ko ba ka ai ke balong persya ya kaman ka jong blai bat ka ai pat ke balong ke kat kum kaman ka jong blai
Habreng kita ke jingtip ke jingi ke balang persya ber ke balang kat kum kaman ke jung blai. Haba syaitan uwan ban pensyoy ke jing im ke jingi. Bun sin ya kata ke bangitip bakalang persya ya kaman ke jung blai. Bun sin pat ngile ya ka. Kadai kata ke batenjuk ya kana ke jingtip ke jingi ya kaman ke jung blai. Kumno ngile habawan ke persya ya ke jing im. Hatu nginjit ya ke basniu bal persya ya kaman ke jung blai. Lalu nginjit ya kalenti ke jung syaitan. Ada ngin ya kalenti ke jung blai. Kalau engkau tan nak bentar ke jungi, ndai ngi tips kam. Balada ngi dan hapo ke jingker ke jingda ke jung blai. Ada ngi long hapo kitab yang jingker ke jung blai. Ada ngi dan had ke jede ke bajan ke babat blai. Ngila benjab yaki ya kita ke jing pensyai. Da ke jing selak beriu ke jungi. Hendai da bengi syariat bengi pan bor na blai. Ha bengi syak jab ha ke jing pensyai ngila ya ya kalenti bomdai bat lada ngim yit ilati ngi kloi ru banja lati. Hendai ke pat ke basngau tenat kalong bau Jisu ulai banwat pat lada ngi ja lada ngi sakma lati. Ngi ken mau sipa ngatu ke parsi kalang berat ke balaja no. Ke bau nang ap lang berat ulai banwat. Ke bau ulai banwat kita kalang berat ke balaja no. Bar bola syam ladap da ke jingkman hadu kata-kata. Kumta kadan kam yangi bahap deng gaji alti gaji ke lenti bom dai. Ke bangiladang ngilalai persya ya ulai. Kadan kam yangi bangin kelah ke bamut. Bat bangin kat bah ke por kadang dan. Bat dah ke bangin impat sisin. Kajing im ke bat mai banwan yala de. Banwan syapok kajing ker kajing dah kajing ulai. Bandan hakasam kajing bat ban syania hakajing penyai. Kajing Jesus Christ balong kum nong ap lang berat bat bah. Kadu abang ilalek persya ya kaman kajung blai ladang ilek persya ya kaman kajung blai. Abang kapap kalayo bersin syar kajing im kajung bun sin yang na kajing im kajung ada kajing dei kajing lap penyeklat no ya ka. Namar ngimyit iladi. Namar ngim sngau tu bat namar kajing kumahan kajung katahi ke penyeklat no ingi na blai. Ndai Jisu ulawan siang de perthai ban wahat yangi ban siu ya ka kuna ya ka kuna jo ka pop da ka jing syap halor ka ding pana kum unang ap lang berat Jisu itu bat tipro yangi da ka kartang gospel yu anis chip how lai ga khat bat habang ija lanti lane phaidin no wan ban wat yangi mar ngilong ke bakordor tam. Kumta kadan kam yangi kum ki khun ki jublai bani pen kan mau iladi. Ba Jisu ulang unung ap lang berat ba. Kumno pat bangin itu iya lade bangin itu ya Jisu ba ulang unung ap lang berat ba. Kadan kam namar kata yangi kum ki khun ki jong ublai. Ban pai syau Jesus Christ da kaban IT bat duai. Bat da bat tips kamru bangi tips kam bau Jisu ulang unang ap lang berat ba. Ba ulang ru kum unang ap lang berat ba. Kalong ba usya iladi panyap ya pri nak bentah jongi. Unang ap lang berat uyang baniada ya jong ki jingri ki yang mentah ki lang berat. Habawan kimrat kin sya uyang baniale kenang bagi lang berat ki jung kin im bar kin ya ya kajing sup. Jisu ru ulawan ban syayap ilade halor kading pana. Ban syay ke jinjar ke jumpa sitam bar kunjuk ru jinjar kading pana. Namar ukwa pamangi ngin light no na kita gijingte jo kapap. Lane ukwa ban wan lambiang sa sisin. Ya kajing dai ke bajan ke babat ublai. Da ke bata ke da ke jing syayap ke jung halor kading na kalong bel siu na siu spa ya ki pap jo kana ke pertai. Udah ke jing yap ke jung Jisu halor kading pana. Namar kata kalau penyesok yangi. Bat ublay bala periksan ru yangi. Dak banget. How Jesus Christ. Rome. San iway. Nang ta syuk. Jisu kum nung ap lang berat babha. Namar ukhat bat uwad. Habangi bakla lenti. Kum laong meneh habangi lah. Haba ki lang berat gijak no. Nakasam. Haba iway ilang berat ijak no. Unang ap lang berat utip. Badan iway belajak no. Ulay banwad ita. Iway. Baru ino kita hak jaka ke bamu ula pen krek bah. Ya jaka bala penbit penbiang bagi wai pat kibor kinamla. Bar kini no yaki. Kum ta ulay banwad yaki. Kum ju ro hak jing em ka chungi.
Jisu uwan banwad ladang isakma ladang ila padi no blay ladang ila jalan tina uwan ban keren ban kenang bangila ban padi ban osngau ya kasur ka jung wat uthi hangno habangidan kenang mila ban kenang bahabangidan hangno no jeka ngin sngau ya kasur ka jung ban ngin pai su ndai ka syang pat hangi kumno ngin le habangi sngau ya kasur ka jung Jisu haba banwad ini hatung ngin sngap jar hakpo kejikan oi jong kapop bagi sngop ha je le pathai lani ni kro ban yang jaj nang ta ban but ya Jesus Christ amtang ba unwat daladeru ndai Jisu uwan man kran nangi lengba kinang yalam jong kabalang ki perlok ki ba mangi ngi bat kunju ru daki nang yalam ki ba pher ki ba trai ka kam ko chung play kini ki wan man khat ban wer yangi ban kunju ru pen bait ya ka jing im ko jing ka syang hangi kumno ngin le abawan kata ka jing khat habang la jingai no na po ka jing ker ka chung play nang ta su ngitip skam ro bau Jisu ulang kum nang ap lang brat ubaba ka long ba ukular bandan rengkat lembat ni kata kadai ke jing long jong nang ap lang brat unang ap lang brat umju ino ya lagi jong ki jingri ki jong unam ino ya ki lang brat ndrai udan rengkat berki mit lepat step tad anda habala poi ki kasem ka bala bu pa ka bala ker bai ki bagi wai pat kimrat ken sya ki namla berkini kumtaru Jisu udan rengkat lembat ni hap deng ka perthai kat bangin deng im dang sa asla je kana perthai Jisu udan rengkat lembat ni wanga khmi ngan ngaru ngan long rengkat lembat pi halakas ni hadu ka bawah na ka perthai namar om tang ba ukularu bandan kat asla je kana perthai hinrai una ublay bo manging syakri usumariak ba mi syabar ka jungi bat ka barong syapo ka jungi kata ka de ka jingkular ka muskam ka bahau Jesus Christ ba kunjuru Jisu kumunong ablang berat wa bah usyarai uyalam ya ka jing im ka jungi bat ka syang hangi hatung yo i hatung isngaun em ya ka jerkat ka jung Jisu ka jing alti ka jungi nang ta syu Jisu kum unong ablang berat wa bah namar uai ka jingsuk ka jung habdeng ka jing jar ka jing im uai ka jingsuk ka jung habdeng ka jing jar ka jing im ka jung ya ka jingsuk Jisu ang ya ka jingsuk nga ino api ya ka jingsuk ka jung nga ai api om kumba kata ka perthai ka ai nga ai mga happy wat kuslai na ka not jong pi lamne wat shifting yo anes khat sao arpanyo ngala kren ye kini ki ru happy pa pinyo ya ka jingsuk hanga hakata ka perthai pinyo ya ka jinja handai tur long slur phi ng rajab ya kata ka perthai yo anes kan riu lai pulai giba itu bat giba ma ya ka jingsuk ka jong Jesus Christ kiba ma ya ka jingsuk ka bau Jisu ai ngi dan bun ba ki syakri ka jong le se halak ki jong ki jaka le ki jong ki balang le ki jong ki snong ba mangingi dan ngitip ki dan ki syakri ki jong plai ki ma ki jing ka jing im mun ke long ying long sam ki ha ka jing long jing im simat ki jong ki hendai langi phai bet ngi pai syaki ngi i ya ka khmat ka ba phu sam ki khmat ki ki dap da ka jing sam ki da ka khmat ba phu sam ki namar ka jing suk ka jong plai kayo parsen syar ha ka jing im ka jong ni hatungi kwan man ma da ka jing suk ka Jisu ai ni nang tang susu kum unang ap lang berat Jisu ulang ru unang pelaj ya ka jing im ki briu ki do jing kerman ki bamdan lah da kumai pelaj hau Jisu ki syam ya ka jing pelaj kum ju ru la se ki kum ki lang berat ha bagi dan hab deng ha ki benta ki baki ki namla syu ban laj la se ki lah bagi ya sakmal ki bakla lati habadong ap lang berat uan usim urak na kata kajaka ka maki ki sakut pat welam si jaka ka basingan ka jaka ka ki kila ban ya lai loy hapo ka jing ker ka jing da ka ju kumju kalong ru na ka benta ka ju hapnang ka di sa ja ka jing em ngot ni lang ba ki jing persya lang ba ki pap ka balate ka balakum bat kumju ru ka jing le ka jing balang persya ka man ka jung play ka bangis ngau bom dan lat chu da kumai ban laj namar kita ki jing le ka jing bon sing ki penrem yi
Kita kijing le pop kijing kidla penram yang bangin jan shop lai. Nda Jisu uwan ban pelaj na kita baro. Da ke ba nam kan mau syuk ya kita kijing le barem ko jingi. Ladangi pai syuk ladangi kelah ke bumut. Tien ke jong lai ke yathu yang bau blai sobha ke jing yap no. Ke jong kibri hak lenti ke jong boman. Ladangi pai na de lenti beman ke jingi. Bar ngi em ke lenti ka hak ublai kan mau syuk ti jing le pop ko jingi. Kan mau yang lenti ka hak. Kumta Jisu ukwaru yangi bangi ru ngin kelah ke bumut. Badda ke bangin pai biang bangin pai syuk. Uhi uni rapan pelaj yang tagi jing baro habdang jing le jing em. Ki para bangaj bi hatu ngikwakmu. Bad syah ila de hapo ke jing ke jong Jesus Christ. Lane mabhi ki bapai ki bas sengap yang nak kubur hatu bi kwak ni. Bad syah ila de hapo ke jing ke jong blai. Ladang ila itu ya Jesus Christ kum no pan imu jongi. Ladang ila priang iu hakada not ak jing em ko jongi. Kum unong pan imu unong suspa au jongi. Ngin pet banri hau. Namar ulang unong ya da pan im ya kemen sim ko jongi. Ulang ru mau baju keren niengi nakapor syakapor. Ladang ikloi ban slok ban jan hau. Bat abangi sngoy ka sur ko jong Jisu ba kum kan ka por hangno ko jaka ka bangidan la sing la le persya ya ka man ko jong blai la ding slak sak malati ada Jisu ukran ha ba kum kan ka por la ka por ka bifis ngap ya ka kuba to phai so Jesus Christ udang yai wat udang yai ap ya pi bat ukularu bat rangkat lemat pi bat la dang ikelak bu kan mau su ya ki ai baro ki pap ki nale ndai la long ki jing thau ki mai la ding phai so Jisu Kane ke Jisu ru amtang bo ulang unong ap lang berat. Ubah dai ulang ru kalenti na ka yang i bangin poi sya ka jing penisuk ke babat ublai. Bat ru ta jing suk jong nang. Kumba kilang berat kidan kam ya unong ap lang berat. Bakin yo banri pen imi la de na ki tersim jo ki waibat kimrat ken sya. Mangiru ngidan kam ya Jesus Christ haka jing im ka jongi bangin lait na ki bor kijong usaitan bat jong kada ka perthai kanang bangla ban long ki priu ki beladap hadu ka jing dap niang ka jong Jesus Christ kumta haru mangingi dan kami o Jesus Christ ha ka jing im ka jongi mauhi kumalu kular bener kat lemat ni mauhi ula khat yangi na kada ka perthai ka babon khat ni u Jisu ula khat yangi sika sam ka jong hatu nginang kwa mo ban phet no ade ban jikai no ade ban mi no ka sam kau Jisu ula bu yangi. Oh ni sungtu kalong kalenti ke kum kinong kilang rat haba gidan hapo ke jingker ke jingda ke jong unong ap ujong ki. Lenu kenrat ki haba ki kwa ban lai sene style se don hiru ki ba khamruna. Ndai uta unok nia pen bai. Khnang bikin poi lang kum ka kenhun ha kalenti ke badai ban poi. Kum taharu mangingi don la se ke jing long briu ka jingi ki jing persoi ke bahar kom ka penlong jingi bengi kwa ban mi no na ka jing ker ka jing dah ka jong Jesus Christ bat kum yu ban iman jong kaman re Jisu yai pen bai ukwa bat pen bai re ka syong pat hangi langi kwa na e mandan ha ka jing ker ka jing dah ka jong Jesus Christ kan tangi i ban kusan haladi aling litu ya lau jong ukan rat bolong Jesus Christ aling lap diang yu ha ka nut ka jingi bat ngelap layang yu kum nong pen im ujang ngila ban syak ya kita kijing ngila ban syak la dia apa ka jing ker jing da ka jung wala kalong ka ba than ban na apa ka jing ker mang im mang na ka perthai dai da ka jing lam ka jung kasian bo ka jung ngila ban jap kita ki baro utu blain kar khu ya kana ka jing kusan kana ka pot ta u blain na ka ta ka buram ka jung amen ting pendam ha ka jing duai ya ingo ima kan rahat nama kan kapor ka bakodok bala peniok pat hangi kum ki syakri ko jong me ya bing snow ban ngisap ya kan ko khubor akan ka klemat ka bentah kum ka keren naka bentah ka jungi melong unong ap long prat ubah kan rahat bakodor ngine duai ablai Jisu bakodor bala jit yangi ki naslai hak sene ka pertai balong kinong but ki jong me harap nama kata ko kan rahat bakodor paben kesan bor yangi ko Jisu be baginang la ban jan shme bandan apa ka jingker ka jingda ka jome kumjur ablai ban pendam mila dia ka jingkhat plai ka jome bar kumjur ban phai shme mame wat ablai bakodor
habangi pai bat ngi ya cengai na me ko kanrat mo kata jisu be isnai bat skam yang ya pa wajing ker ka jing da ka jume malong nong aplang berat na ka jing ta ka jing em ka jume trai sya bangin sya ru ya dia ka jalam play ka jume bangin pendam mila ka mon play ka jume bat bagi ai baro ke bangin dai ban ya play ko in sya ha jalam play ka jume ya rap persen bor ngi ka kanrat pagi khmat ka jam sim ka jume bangin la ban itu ya me balong nong aplang berat jume bat ngi nang la ko jisu ba ka dar padang ya apa ko jing ker jinda ka jume tat poi ta ka ri ko nai ban pan kre na ka ban ta ka jume nang la wa na sla ka pindaw isna priang sos na ka jing dwai ka jume padang jisu kris ki pan kar pa kini bararo amen